Te paralok baroh phi kiba ju peit ïa kane ka channel ka jong nga. Te mynta ka kynti ngan wanrah sha phi ïa kawei ka video kaba nga la ïoh ban ring dur ïa kane ka video bad ïa kane ka trok kaba ïaid lyngba kaba la cross ïa kane ka jingkieng dam sait kaba nga la lap mynta dang shai dang bar ha ka por 4 baje ne saw shiteng ei hangne hapoh Ryndang Briew. Kane ka trok ka dei ka trok 12 tayar kaba khia haduh katta katta bad kaba la pynblock ruh ïa ki kali ba bun tylli kiba bun hadien kine ki trok namar ba kane ka trok ka la khia shaba palat bad kam lah shuh ban ïaid stet bad dei na kata ka daw ka sa block kiba bun hadien kine ki trok. Te katkum ka jingïohsngew ka jong nga barabor hi ba kane ka jingkieng kam long shuh ban ïaid ki trok ne ki kali kiba bun tayar bad kiba la khia palat pud. Katkum ka jingpeit jong nga pat hato kane ka trok kumno ka dang ïoh ban ïaid mon wan mon lyngba kane ka surok khamtam ha ka por mynsngi. Te paralok kine baroh ngan pyni ïa phi bad sa bishar hi ma phi mo, khublei shibun.